Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, loan so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kasengkhasi Student Union Shillong Mingi Circle. Kalamaham bakat omla ban kit kle ya kinu ki brieu ki bayalam bakla halor ke jingdawa in line permanent hakani ke jela Meghalaya. La kalong ya kiriu shiman ki kin hon ne wat ikiriu san pertai. Kane ke jing maham jong ke KSU kalong tang hadian kandidat sngi bau MLA ka pentor umkra constituency uba Alexander Elheng ubalong ru menteri sarkar jong ke jela. Ula ong baki pajba nong sosnong ha ke jela Meghalaya ki badawa ya ke in line permanent ki dan tang komba laipo hadu laipusan hajar ngon. Na ki laipusan lak ki nong sosnong ke jela. U General Secretary jong ke KSU Shillong Mingi Circle usamla Raymond Kharjana ha ka jingkran bat ke Batisi TV ha ka arpsau trek mentawana rempang arhajar arpau ula penram jor yo ba Alexander Elheng bat keno bakani ke jingkran jong u dangshen kedai tang ke jingkran ke ba omla ban priang dakaseng Nasko ban bu ke jingkeli persya yo tu nong mikmat ban peni ya ki saki satar ban penjai hai de baka jingkam jong u halor ka jingdon tang lai phojar ngut ki bakershan ya ka inline permit hakani ka jala jongi hak ban kong e ngasno ban pengen mau yo ni nong mikmat batang hapu pentor kra constituency kladon approximately lai san hajar tam kinong te bot bat ngasno ban ong ba nagite ki laipusan hajar arpo hajar tam kide nong tabut kasi paling sakhiru nakapor habangia keleng nakaliang kaseng pan pesutu pan pensai paiba halo ka jindon kam ya ka inline permit hani ka jala jongi ilai i bag nakaliang ka paiba baro hi ki kersan pura ya ka ni ka jingdawa de kau solingo pat kelong ba balai bukti MLA unong mikmat lalai kran lapla hakot kubor habai de bakani benta kani kelong ke kaba kum but man pentami yo ya kajing angnut jong u pajba hi jong ani ka jela bro away nakaliang ka jong ka KSU ni persajur ya kani ka jingkren jong tiu nong mikmat bat sngoban ong ba wahab ban penbet ya ketika jingkren namar nakaliang kaseng hi nginum sya ya unu nong mikmat dan unu nong mikpajba ban kan bentami dan ban lekai ya kanu nu kabenta dan ka jingang nut jong pajba jong kabri nyo trabi bro away nang ni khmat nginum ailat syu nginum skap yanu nong mikmat ane uno briu ubambi ban pentami ne ban lekai ya ka jingang nut jong pat jelahi pro away but nang ni khmat ngin sim da ka bating e persya ya ginu kumbang ong mene ki balek kai lani ki ba penlambir jimut yo pajba khajing sha nakaliang jong ka circle hi ngila thmu ba ngin pelong da sit in demonstration lasai gesngi ban persya ya kani ka jingkren jong ting nong mikmat henry hadin menglai ni kot kubur menne gasngi nglai ba ulok kubur ba kladon ka jing bakla na kaliang ka jong u de ya mentahi nglapan sange no sipor but kani kalong ka message ka clear ka basai semporo gitu kiba penkelumar jemut yo pa juga beri nyo trap hi bor away ba kaseng ki issue hi kanum sim dak basting bat kan le dak bating e ya kinu ibrio ki bakran persya ya ka jing angnut jong pa ga beri nyo trap hi bor away sa away snoba bandong ba tei nong mikmat udi ban sim ka jingit clear lada ka outcome jong ni ka benta kau ke isu kata ka LP kam urlong hakani ka jala jongi kawai ru ka kwa panong ba kani ka jingkran jong u MLA
jong ka than pen thorong prak konstitusi bro away hi ka pen pau ka jing bam khen kor khen snap ya ka jing ang nuot om tang ya ngin pat kan ya ka jaj benri bro away henry ya kinong song snong jong ka te ka pen thorong prak konstitusi hi bro away namar haba ka jing ya lenti ka jongi ngilai i ngila sakhi ba sispa nak sispa ki paradok parasnam jong ka te ka pentor krak konstitusi ki ai ka jing kersan ko pura ya kata ka jing ya ka inline permit te mentapat ka jing kran jong ni nong mikmat kalong ba ken kor shu ya ka jing sngo jong gi nong sung snong jong ka te ka konstitusi ba sa sien ka kwa ong ba lada jaba ka central government sarkar India kamla ban ai kata ka LP hakani ka jela ka jongi uni unong khmat udi ban siam ka jing clear namar kumbang itep hi ka ruling government jong central government of India ka dehi ka BJP but nakaliang jong way naki inoilam ba khli du jong ka BJP hakani ka jela ka jongi bon kren komite ki jai kentien kalong ka bang soi hap bat ngasoban ong balada ja ba ka jela jongi ka sapendu ya ka inline pamit utei nong mikmat uhaban sim ya ka jingit clear